Ya ka Surok ke Iaid lingba ka them motor hayo do shlong la Plie Paidbah Biang menta ka sngi Hadien ka jing pakhang ka beladap Hynriew Snem na ka daw ka jing bum syong shngan ka Deputy Commissioner ikong RM Kurba ilapan pena ya ka jing weng no ya ka jing pakhang khnang ban pinsting ya ka jing khap nya jong ka yo ki taksi kamai kilala ban Iaid lingba sha bimula nadu ka por pra beji min step hadu sau beji janmit Hynriew kinongnya kalipat kilapan pau ke jing bom hun haluar kapor balabo kinong yalam snong gilakan tu ban penjin sur susu ya kapor baniat na ketika Surok kenang ban pensting ya ke jing kapnya na marka jing bo por ke bamenta kampat la ban pensting ya ke jing teng kali kata ngatai kala kam buat kapor kinong lai nang tam ni senya na miru besar mas nak sabu jing Paidbah kali nang ni kiran tai kawan haju kam nak jumut